Daki hajar ngut ki pait ringet jong ka balang Presbyterian kila tu chaka jingya seng ka sinod rangba ka ba arpu pra ka ribhoi Presbyterian sinod ha balang Presbyterian diwan ka bala sedang nadu ka san tarik leber bat ka bala poino syaka bakut hinin kesngi ublei pra tarik leber ar hajar arpu hundriu. Ha ka jingya seng ka banding kong ka bala sedang ha kapor shipau shiteng men step. Lasam ni kakatian jong ublei da Reverend R.M. Mukti ubala kren halor ka pang bakum ki khun kristan ke ei ka bahatam ka ba ngila ban IT sha ublei. Ula banjur halor lightly ki benta ki bakong san. Kata ka jing it ka bangide ban ai sha ublei da ka do nut ka bakhut ka jing shakri bat ka jing mani hok ye u. Bat ru ban IT ye ki sap bat ki jing yo pediang ki ba ublei ula ai shangi ban trei hakakam jong u knang ban pensa priang ye ka ketin jong u sha u benriu baro. Haka jinga seng ka baar ka bala sedang hakapor shibaji shiteng no pai sngi lasam ye ka ketin ublei da Reverend SR Dekar ubala kran halor ka jingdan kam kerke jong ki nong ya lam bashisha haka ni ka juk ka bamenta. Ula shim nuksa na ka kitab Deuteronomy krenong ka ba ningkong ka dekot ka ba nyo da ka ba pen kan mau ye ka benta jo Moses kum unong ya lam bala khot kerpang da ublei ban lam ni ki khun Israel na ka jinglong mrau syakari ka jingerap ka badap da ka dut bat ka ngam. Lapen pu pen ping ru ya ka jinga seng ha ka ni ka sngi de ki jingerwai na ki kwaya ba pher bala shim benta da ka D1 Junior CE Society, RBCF Shillong, RBP Synod Music Institute, Ribhoi Sepngi Presbytery CE Union, D1 CE Society, Ribhoi Shatei Presbytery CE Union, Ribhoi Mingi Presbytery CE Union, Maubu Sarikrai Presbytery CE Union, bat ka Standing Choir jong ka Synod CE Union. Hakani ka jinga seng na lor ki pastor ki temen basan bat ki pait ringet na keleng ki presbytery haribhoi lawan ru ban sakhi de ki riu san perthei ki bakentup ya ukonrat ki sangma menteri rangba ka jela uba sostinus sotun menteri sorkar jela bade ru MLA ka jirang uba Mirabon CM MLA ka nongpo u Dr Celestine Lingdo MLA ka Umsning uba Charles Marngar MLA ka Mauhati ba Damanbat Lamare MLA Umroy ka Kong Rona Khamdet MDC ka Nongpo ba Isen A Hin MDC Umroy uba Matthew K Makdo nominated MDC lambat ki wei
ka na u Jacob na u Esau bagi tigi armut haba kalaupun kaya ki kanon ka jingile ka bajur berkai ka ba pau ka history jong kini ki armut ki kun jong u Isaac kalong ba u Jacob ude u para u Esau ude u Hanman ngamkan kam man batai ya ka jingjia haka to por henry ka bakut kalong ba hadin ba u Jacob ulam mino na yin a painful departure manle sa kaway patkari manuna su banyo i yero pa ba ya lakat kami kadai kajing yaklat ka basnosi henry di tat onda haba ublay ulapau ha u Jacob ubakerten u Israel ha ka jaka ka bakerten ka Peniel barhakata ka jingpau ulawan yakapan yene baruay berubriu barang mysterious man ubang itip kumu angel ulabat yau angel baruang nganong pelat yami tak anda menkerhu yana ba ulayo ya kajing kerhu ba muslim hadin nangta hadin baulalekno nakataka jaka ka bakertin ka Peniel ulayo ya kaman kendu pat saji sen yo hanmen jomu bakertin u Esau berkata kaji kendu amar ban yoyo i marhamat u Esau ku hanmen wala kelet no ye baro bala disip yang udah upara bakertin u Jacob lara iki kiti man kedu yo para u Jacob pakata kadai kajing kendu ka bakmen ka Presbyterian Church of India ka balang Presbyterian hakani kari khasi bai ke jong ka maintain abat ya ka jilong kawai ka jai penriu khasi khara ka jong batang uwai ubriu wayale persya kumno men penjot yangi Moses ukran hakak hat ka balai ko Henry lada utrai thau ya ka batimai ka ba ka kendeu totip baka kendeu kan ang ya ka sentur bahkan nguit no teli bakum takin hab hadujok tipin snotu bakini ki briu kila pen bitar yaublai ka kentin kam patkut hamar ba udang kan ya kani ka ken jumblai ke yithu yangi ti ka kendeu kala ang no ya ka sentur hakata ka jinseng ka balake penom ka ang no ka sentur alim bat baro kita ki aspa sanpumut udethan baru abiram bat kita ki kun jong ukora kila hap no hanta maka ding kala bam no yaki bat kala yak kita kadai ka bainong jong ka jingile persya haba mentang yaktai ya ka jingkali sepang ka jinglong kang kerki yaki noilam ki basisya banyalam ya kargari bakajai penri ka jongi na ka jinglong rao jong kapok kajing bishni kapan jot ilati ki jingle maganti baki jinge shun para breu ki wanra tang ya ka destruction kajing jot jing pra ha ka dong breu ka man breu ki para bangai compare nila man nong na kanu ka niam na kanu ka jet jingai Kristan umla man kelim tang marwai baka beneng ka de ka jong kanu ka jet jingai kanon haka ya ka secret text kijing tho kijing hikai ke basisha ki bala inspire daw man se